Gutang MP ka Voice of the People's Party Dr. Baskem Malbo ulaong balawan yathu way urang ba hau ba ka way galong ying ha ka way kisnong ki yo kam sokar hadu saungot habkran na kajirang pait ba ka Voice of the People's Party hamawla yak sing palai Dr. Baskem ulaong ba kani kadagi jing thungkam ka sokar NPP kemudian ke jingle silang kman na kani ka daw ulaong ba ka WPP ka butong ban penkhuit plan yak jing thungkam be an hakitna sokar Ulang baka wipi ke yang nakabantag itu ke bomdon kasur ke basya nyon ben haki bre ke budon hakabor abi ki we kin keno kin kento andai kum kin ram kin om sngap nama bagi tip ke ai bagi temu nakabantag ke jingmento jong paj ba Lamenin udang ya tu khana yang apa yang keren ka abi ya shongkai wong ba gani ga jing thong kam jo sarkar nyo i ba ga don ga jing le siang khmat wong nama ruang ba ga don ga wei ga long ying ha ga wei ga snong ha ga ta ga long ying ki yo kam sangut si sen yo kam na ga jo ka ying bai ba gani kam dei ga jing keren ga jonga kini ke jing wan ut wan nam jong ki pai ba ha kita dong score di jong ni na kata kata kum ko Voice of the People Party ka ba kit khia na ka benta ka jing e jong ki baduk na ka benta ka jing e jong ki berit na ka jing e jong ki tu ki bom don ka ji dei ba ki badang ha ka bor yemban se yak ban mi sekmat yak ban pensai yak ban yak khot ya we re phi ya ka bangin ya le Persya yakini ki kam jong ka jingrum hoi ka ba phi menta ka tane ka jela ka jongi ka dei ka thma ha pereng ki ba kwa ban pin bai ki ba kwa ban wan ra ka sinsha ka kharar ka ba yaj bai ke renti ka ba sinsha ka kharar ka ba yang na ka benta ka hok jong pai ba bat ki tu ki bong ba ya ka jing mentoi na ka sarkar Onyo tang gitu kibadon kejinge dei bat kesoka kata kadai katma kabaka Voice of the People Party kala jit banyale nakabenta ka hok jong kibarit kibaria nakabenta ka hok jong gitu kibang ngaong ka kibadon kibomdon ya kata kalat ya kaban keren nabar kilong ki briu kibomdon hangabor kata ngong ka voiceless kata kadai kathong jong Voice of the People itu merupakan tho ya Voice of the People Party menchua kapor bangi dan sang mi yong kini kiale election krempisa ken poisano kata kadai ka baki kren henry habagi paipa kila ai ka jingkershan ya Voice of the People Party menta ka ken tho wat takumwei ni na kalian jong Voice of the People Party nin nom ngap ya ki jingken tho jong ki do bakin tho ya Voice of the People Party ni tep ya ka ai ka bang ngi ya le ni tep ya ka ai ka bang jon kata ka thong kum ka party nin ya yin si ban ya le ya katan na ka benta ka jingmen toi jong phi upai ba weri phi ya ka ba phin ya snok tilang but ka Voice of the People Party ya ka bangin ya yele na ka benta ban wanra ya kata ka sinsha ka khadar ka ba khoj ka basuba ka sinsha ka khadar ka ba upai ba un yoma ya kata ka jingba ha ka imlang ka sarang ba upai ba un sup ka jing berhak ba upai ba un hun ka bensim kata ka dei ka thong jo ka Voice of the People Party but ni ya we ri ya ka ban ya snok tilang ba ka Voice of the People Party banyale ya gani ya ki MDC ki ba hadu menta wala da kam don kata ka jingkhang ya ki ya bakin kinthi syaki we par ki sengen rei ni yo i ba ki MDC ki jong i ba ki bang ilapin ni ka ba phi lapin ni ba phi la jiet ki dei sisan ki riurang ba ki long kme ki ba pat ya ka kular ba ki ba ki thu ya ka ba ki kren ba ka ki le ya kata ka ba ki la kren Sorkar Banam pensau ya ka jingken tho jengi katu kat ni ki bak ya le ban pendo man sem yak kinong ya lam bat kinong kersan jo Voice of the People Party Henry Shania aka Voice of the People Party kumba pila Shania akan kapor kala leno ni kerpat ni aware pi
yang ban ai yang jingkasan ga jofi yang voice of the people party nangane syakmat krang ba ke sinsa ga khadar haga jala ga jongi ka emla ga salang ga jala ga jongi kan long ga jingin sha ga babha ba ke emla ga salang ga babha